Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Executive Member Khadc Hills Autonomous District Council Ubatita Starwell Khan Negasngi habai kren berunoto kubor ulapan payo ke jing Pyrshah habai day bagi jing berbena ni ke notification kaba ka sarkar kelapan bena lingba ka tanat education kaba khang ikino hikai bendan benta ha ka ban kit ban ba ikikam Shnong kam thau Ubatita sulaong bagi Shnong ki thau kidan kami kibril kibla nang blastat kom kino hikai kibla dan lupa ke jing nang jing tip bat ke jing champang hakibabon kiliang na kaliang UCM ulah pentip ru badang shen ulah lai beni kendoi menteri badipet ya katanat pulia putih bat penpau ke jing bamihap ban khang ya kino hikai bakem dei ban bat hakikam Shnong kam thau habai dei ba kecipel bena jong ka sarkar belakhang Pyrshah ikino hikai ban bat kamsan perthai ubat tita sulaong baka notification kam kedo syai kiba kumno kino hikai kibam dei banidan menta hakasan perthai shushu ulaong ru ba kino kiba bam tulap sarkar laki dei kino hikai ne kiwepat kadan ka kendon ka bakhang hinde kidan kiwepat kino hikai kiba hikai schoolmate balang ne Shnong Pi hadin ba ngalai i haki lat pathai kubor ya ka jingmi jong ka notification na kaliang jong ka education department ya ka ba lamana lani lakhang ya ki Nonghikai bakin bat ya ki kam haki political party ba kumjuru haki local bodies te na kaliang ka jonga kom o CM ka ba konsan ka bentak ya ka ba ngalalej ban persno how education minister bar ngala airu ya ka jingtho bada ka bakdawru ya ka amendment ka balawanra da ka sarkari ha ka amendment ya ki rules ki bedai bat ki service rule jong ki Nonghikai ka benta ya ka ba na ka sarkari kala de weng ba kamkhang ya ki Nonghikai ba ki neshim benta ha ki local bodies ka bamut ha ki Shnong Tena takadaw nakaliang ka sunga ngalalej ban ya kendu ya minister in charge of education. Ba kabastanat kalong ba nakaliang ka sung uru ula ay ka jing pansyay. Ba kamdan ka jing tumu ban le kumta. Tenrei ngalaong iu ba wat lada kaliang ka sung umdan ka taga jing tumu enrei ka notification pat kapan pausyay bat kapan kulmar jingmut ya ki nongkit ka Shnong namar habangi ong ki local bodies kamut ya ki Shnong. Te nakaliang kejong ahi ngayang Pyrshah ya kata ba kabom la long ban khang ya ki Nonghikai bakin bat ya ki kam Shnong kumi ki kamrang ba Shnong lani sekretari Shnong namar ka kamrang ba Shnong kadi ka kam ka balong monsobha ka bom dan kanu no jing siu bat kaderu ka kam ka ba ngi don kam ha ki Shnong ban yo ki breu ki balanang lastat ba kinyakit ya ki kam Shnong kam thau tinakaliang jong menteri uladap ai yang ai kecing kular ba unsa ai biang dakawi pakai notification de se gaban penbej ya kanika notification gablami maka nomdan kanu jing sutu bakla nakaliang jong ki Shnong ba ong ba khang ya kirang ba Shnong ban long ba Shnong pi ngala keren hakikat tu ni ki lat palhai kubur ngong ba kaan jong ka sarkari kalong ba unu uba yo ya ka tulop sarkar kala bandai Nonghikai kala bandai winu nuru mo pion ne grade 4 ne unu bapat ya ka kam sarkari balayo ada ka tulop sarkari dei ban long dukhat jong ka political party kata ka long syai tenrei ban long specific tangya kinu ginong trepat masuk kata kamlong ka ba de ban ban khang tang ya ki Nonghikai lani ban khang tang ya kinu tenrei kade ban long syai na kalian ka sarkar ba unu hi batrei ba ka sarkar boyo tulop hi ba ka sarkar masuk de hi ba kim de hi ban sya bakin bat ki political party bat hagaju ko poru kadon ka jing pensngo na kalian jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada ki Nonghikai ki bat ki kam ki political party tekani ka jing pensngo tele si ka education department ka pet ru na kata kaliang
tenre ha ka jingsong jong asimet pat kalong kumta ba unu hi wade u nong tre jong ka sarkar boyo tulop na ka sarkar hi umdi bandan benta ha ka politics pi ka kumbang ala ong mene kalong sya ke jing ong jong ba kitu ki basiu tulop na ka sarkar hi la da dei kinu hinuru kim dei bandan kti ka bamut ka sarkar ka don ni ka hok ban khang tenre kitu pat ki bam don na ka sarkar ka ba ka siu hi ka Shnong ka siu hi ka balang lani ka siwi ka nuka organization te ko kita pat nga soba kamde ka sa sisen pat aki pat ba nong Shnong jong ka jela bat khamtam haka ri khasi bat chaintia nga shimi ka ni ka kabu ya ka bangin ai khublei Christmas basuk bakmen ya pi baro to ai ba ka ni ka Christmas ka bamenta kan long ka Christmas ka banon ra shisha ya ka jingkela khamtam ha ka jinglong ka jingman ka bangilamat ha kini ki khendiat banai ba khendiat snam ki bladep na ka jingwan jong ka ni ka khlam to ai leng ba ka jing rakhi ka jungi ya ka ni Christmas ka bamenta ngin duai yo ble punwan ra sa shisin pat ya ka jingsuk ka ba shisha ba khamtam ya ka jingkot jingkhia bat ya ka jing pahu pahai haka trei ka kta ka kamai ka ji ka jungi ki pat ba trong ka jela ngashimru ya kani ka kabur sa sisen ban ai khublei Chris snam thamai basuk to ai bu new snam thamai banwan unlong snam trong ka jingker khu ba phinya yo ya ka met ka bakot ka bakhya bu blei trai kan rat nong bu nong thao un kur khu ya phi baro habaro kiliang ba kham tamru ya ki samla puli ki jungi ki banang penkre banele ya ki exam ki prepare na ki bok ki ruang iki bakin yo ya uso ubatiang